kan ni kadai gijing kentu jur ya barok kinong chong snong ki ban sathip wot no la shai gasngi bat kham tame na gamta kinong kershan barat ba jong kapati VVP ba pinang ban husiar la shai gasngi hagapor ba phimut ban thep bat ban shon ya kasap jong phi hakadur jong upra bat ngagar pat rit ya phi ba pit snga ba ban pet ba hagapor ba phimut ban nyon ya ubudam sapet ba ya kasap jong kapati VVP bat kum juru sapet ba ya kerteng jong ukartong jong keseng VVP u Dr. Ricky Eje Songkon namar hakapor balik commissionings ya commissions hakasipeu bat khat arterik April ka sambol jong upra kadai hakanambar ka baar wat om yaklet hanrai kadur jong upra kayong ngan kamda kliar bha bat kumta ngagar pat ipi baro ki nong kersan barat ba jong ka parti VVP ba pinda husiar bha bat pej bha ya kadur jong upra bat ladap pimla ban ithu ya kasap jong upra pechwa ya kadur jong ukartong jong keseng VVP kanang ba ka hok jong phi ka ba phimut ban thep ha ka parti VVP pinyo ya la ka jong ka hok ngakwa ban kan tujur ya phi baro ba pin singa ba ban ya pech bada husiar ba haswa ba pinyon ya ubudam sakawai pat ukartong independent ulakon kema udon ha kan bar ka basan na ka sembol chang kadur jong u kalong thik kumuba arden yo phi bakla bat phi kum thep hau chang ka ba kong san nai pechu ya ba arden namar umdai ukartong jong keseng VVP handai kebadon kam pej bha ya ukartong jong keseng VVP u Dr. Ricky Eje Songkon bat kum juru ya ka parti VVP ha ka sembol jong upra kine kidai kijing kentu ya phi baro kipat ba kipai bakarsan ya keseng Voice of the People Party VVP ba phin snga bha badai husiar bha ha kapor ba phimut banyon ya ubudam sadakan mau kenang ban yetho bat ban share si patlok perjot jong phi ya kenik video bat kham tame sadakan mau kenang ban hikalem ya ki bahaya ngasem jong phi kham tame ya ki to ge baklem pendon kam social media bat se yetho bahaya ki bat sabatai bahaya ki kenang ba kin am bakla ban shon ya ka shap jong ki ha ka dur jong upra